Ngut ki MLA ka Kongres ki bala Shah be akrat no ki la ban de rung shaka NPP shan lada jia bakin le yaso ka jingbon pat ke NPP kan kio shaka lai phongut ha ka Ïing ka badan handur phongut ki MLA uba Gabriel walang MLA bad MDC na Nongstan bad uba Charles Marngar MLA bad MDC na Mohati kila Shah be seng handu snam ha ka Kongres kala be seng no yaki halor ka nongrim ba kila let ban le sop bad ka sarkar MDA ka bayalam ke NPP ka badan lang ka BJP wat lakim pat penpau shanu kini ki Ngut kin let handai ki dakishin kila pa bat thau shai menta ba kila ban let rung no shake NPP shan kladon ke jinga kran madan shani shatai ba menteri rang ba ukan rat ke sangma un pendrung shuki menteri uwe ne ki MLA ka Kongres lada kinya so no bat ke NPP kini ki MLA kila aidau ba kimla ban ket de ki kampen roy shaki constituency jongki dak ba shong hakalyang persha bat nakani kadau ki don kam bandon kalyang senshar ban yo iki kampen roy dang shen MLA ka Mohati ulayo e ka jingkular na menteri rangba ukan rat ke sangma baka sarkar kan pleno e ka Mohati Community and Rural Development Block nalor kan te ye ki school haka than khaput bat ki we ki kampen roy kum ki surok